Usamla Ferdinand Kharkamni, President ke KSU North Khasil District, bala syakem no hakasngi ningkong jong katayo ka khat pratrik unai weng haki pulit jong karib hoy bar hakasngi ka bot kata ka khat khandai trik unai weng ki pulit ki larai u shike ying bishar ka district and session judge nong po bar lingba jong kani ka tege jingra u shike ying bishar ki pulit karib hoy ki lapan jingbit na ki ying bishar sa shisngi bo undon hapo ka jing toket jong ki pulit Kenang makin yo e jing toket ka bejanai ha ka tege sngi bagi pulit karib hoy ki larai u Usamla Ferdinand Kharkamni shing bishar na yo i bagi bahayeng lambat ki nong ilam bahakmat ka KSU na ribhoy bar sengkemi ki lalet ban senran lang yo da ka baap nadu ko por step hadu janmet ha phalau jong tegi yeng bishar laru ban kedaw hang ne bo Usamla Ferdinand Kharkamni ula syakem no kata hadin biki la thwadi u la sibnai kanthi bat ka badeiru hadin balami ke jing ujor ejahar ki pulit ko miam police station ki bala keno bo ula lej ban kata kti yo OC bat head constable jong ko miam police station